Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki shnong jongka shnong Nohwet East Khasi District ka bahab hapok penusla police station hakasing balang kilalap iaka metiap jong briew basap punai snem AA. Yung briew latip kyrteng da utapan de ubasa habis nupat jongka thang Ganesh Nagar Kamrup Metro Assam. Layat hu baya ketika metiap layo I dagi katu kani kiken thei jong ketika shnong ki balalek ban lum ding na khlaw. Baroh ki jing dan jing jong ulalap hapok kawai ke kali pick up Mahindra ya ka metiap lalap bakat thia ahmadan baru terlai rendang berate katanat jong udi loong ki bayoi layat hu bau tapan di ulawan syakani ka shnong ban penpoy ka generator syakawi ka kenhun basnai ka tawar bala suba ba ula penyap ya ladi yen salap ban pentikenai ka rukam yap hadin baladep le ya ka postmortem ya ka metiap la pha sya civil hospital ha Shillong ban le ka jingdan kam loong he pulit halor kani ka jingja.